sa shipang onda ka navin bat u khuse kila dab di sha ka perin ka lale menle kumba ka kelon bat yam artat ka kmi jongka ka lalet pej bat kro bat ongru ya ka perin wat khuslai khun ngan sa yarap yapi ban pan ya ka pisa na ukhuse ha ka wei ka sngi kat ba u Irfan udang mot ban lej chayeng anda lawai trai ula ya kendo ya ka perin ka la ong ha u Irfan long bangan lej bu yapi menta kasni namar bangadon kam ban ong yapi bat kalong kaba kong san bha u Irfan ru ula menjur ya kata haswa bakin lej ka perin ka la ong ya ngin ya lej bam shwa restoran anda la poi restoran ka perin hangta ka la kro la kejor biang ya u bat penpau ru baka iet ya u kabas ngau phla ha kani kapor kalong ba kada penbiet ya u da kata ka check kaba shispa sanpho $1,000 bat ong ha u dei kani kaba pidon kam ban sumaria ka khun hangta u Irfan u penher mensiam jalan ka perin ka ong ha u lada phi pediang ya kani ka cek pinhap ban ya tho bat nga hadin katu kat nepor pa u Irfan u la perkhat u la ong haka lanu ru min ong ya tho bat haswa ba un lek no u la ong wat persang ban penpra ya kayeng kasem jongi lada pin ayanga da kaksiar ne kaspa perthei katnu ru ngan om pediang ya kata watla ka perin ka la penbiet ne ong ya u kumnu ru sngap satya Henry u ong ublei nyarap yangi bat ulej no kumta ka perin sa shisien pat kahap ban lej chayeng da kajing thang ringkat ki ummat ha kawei kajan miet kat ba u Irfan udang lej sya hospital ban lej kendo ya u doktor lawan poi ka perin hayeng jong u haba ka perin kala poi hayeng kala shongkai bat ka kodeja hadin katu kat nepor ka perin kala sedang sa ban kro ban kejor ya ka tengah jong u bat penbit ru ya ka da kata ka ju hi ka cek bakan pediang ya kata bat kala ong ru ya ka ba lada kan pediang ya kani ka cek kan hap ban ya laj no bat u Irfan ka kodeja katang shu yo sngo ya kata kamnang shu ban ong kala shu ang lingo kumta sibun kijingut jing perkhat kiking haka kodeja hadin katu katne ka kala menjur bat ka perin kala kemen hangta lawan poi u Irfan haplau jing ka kodeja kala ong kumno pat ngan ong ya u Irfan ka perin ka ong haka syupen hanga da kadak bat hanga ya
kiwei pat ki benta. Onda u Irfan ula rong hayeng ula lingo ya kaperin ba kadon hangta. Kaperin pat kaong ba kasyuan petkai ya kayeng kasem jong u. Sa sipang ka kodeja kalalau ngo ya kasati na kakti jongka ban ai ha u Irfan Henry kamnut ka syuang lingo. Hangta u Irfan ulaong haka wat khuslai ki baro ken sabit sabyang ublay un yarap yangi bat ong ru haka pimut ban ong ay Henry kasyusngap pat ang lingo. Sa sipang ka kodeja kalaong haka perin pemla ban penpraya kayeng kasem jongi kaong ru namar ba kait palat ya kayeng kasem hangta kadeng biang ya kasati bat aino ya kacek haka perin kumta kaperin kalami no da kajing sngorem bat yam kthang artat halenti. Onda kaperin kalapoy hayeng kam kren briusyo kalet pecha kamra ringkat kajing yam kthang. Kaperin nadu kata kasni kam ju bam judi syo watla kakme jongka kayai khro yaka kakme jongka kalaong hau khuse balei ba phimla banle ai na kabenta kakhun kumta u khuse ula kol ya u Irfan bat ong ya u ba unwan sya office jong u wanda u Irfan ula poi ha office jong u boss u khuse ula khro lakjor ya u Irfan ba un ya tho bat kakhun jong u uda penbiet tu kumni kumtai bat ong ha u ba lada un ya tho bat kakhun jong u ki baro kiba udon kinlong lut ki jong u Irfan shushu u khuse u laong ya u Irfan ya ke kaba kakhun jong u kapan umju pendu ne kentaj bat lada dei banle dakaboru ule bet tang ban kemen kakhun jong u khuse u ong lada memtre ban pediang ya kani un penjot penpra ya kayeng kasem jong u baro kawai u Irfan watla u khuse u maham ne berngem ya u kumnu ru tre satya u kentaj bet kumta u Irfan u yengno bat lej katba udang kam shikam arkam u khuse u ong sange wat lej syai ru ayanga kajubab Henry u Irfan u susngap u khuse u ong wat keno yanga ladaja ai hadien kumta u Irfan u kam biang katu katne jam u khuse u pensange biang pat khro ya u da kaba ong lada men yatho bat kakhun jonga men salong kum usiam Henry u Irfan snap u yad bet kumta u khuse u laong ngan siat yame bat usay ya kabistol u laong biang ngan penyap yame Henry u Irfan snap bat yad bet u khuse u la kerpat ya u Irfan ba un yatho bat kakhun jong u namar ba
uong ba umla sha ban yoi ya ka khon ba ka jenjar bat dei tang ma u ubala ban penkeman pentengan ya ka khon jong u kumta uyai kerpat ya u Irfan bat dam hamadan da ka jingjau umat u Irfan sngap ne perwa ai uyai bet syakmat hadu ba undapoi sabar onda u Irfan ulapoi hayeng katba udang don haplau ka khon jong u kala kelon hamadan namar ba kajing sitom kala kebiang bat kumtahi kila no ya ka khon sya hospital hadin katu katnes ngi katpa ukuse udang don ha office lariu ka phone bakol kanavin onda ukuse ulashim ya ka kol kana vinda kajingkeman kalayatu ha ukuse ba kakun jongki kaperin kala longbiang kumba mensua kala kemen lasngau bha kala ba mladi pat ka ongru ba kasngau lingo kumnu ba kakun jongki kakela kensan ukuse ru ulakemen bat ong haka navin ngala ong MYP ba sisien kasngi kan sasngau thu bat ukuse ula ong ru ba unlet ya thu ya kani ha u Irfan bat ai khublei ru namar ba ula ai kijing hikai kababhatam yangi baro kumta umi no banlet cha hospital onda ukose ula poi ya hospital ula ai khublei ya u Irfan bat ong ru ha u snau bha wat num sung thu bakla yanga kajingwan jonga hangne kalong ban ai khublei ya phi ba phila i kanuksa kababhatam bat ai ruhi kajing hikai kababhatam bat kabakrau yangi baro kumta usai ya kacek bat ong shim ya kani bat ngam kwa ai bapinsiu keliang yanga u Irfan u ong ba usngono ya kajing sbun jong u bat u ong ru ba ngamla ban shim ya kani kacek namar ba nila deple ya ka surgery hangta ukuse ulingo bat keli na ba uyo ya kapisa u Irfan da kajingkemen bat pu samrkhe ula ong ublei ulong bakrau ula yarap yangi habangi jenjar bat ula yathu badon kibala ai haki ya kapisa shushu u Irfan u ong ba usngungu ru ya ublei ba ula yarap yaki bat khamtam lele ba ula penkot ya kakhon jongki kumta u khuse u ong ngangej bangan long kum kayeng kasem jongpi bangan yo ban yarap ya kibaduk basuk te parlok kakhana kala kot hangne bat snau bha ban ai yaki comments ki jongpi pisngu kumnu halor kane ka video bat sa like ya
kane ka video bat subscribe ya kane ka channel kumju ru ban share ya kane ka video sha ki parlok ki bahing bahasem jongphi te to ublei unang kerku kerdo ya phi ki parlok khoblei shibun